This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kakasi Students Union KSU Umsning Circle hakakat nyaw tarik ujeliu arhaja arpusan kalakan mau buram ya kejing dap lai pupras nam kejing klat no usamla Biswal Paul Makri na kejing syak siat kuli hakibor pulet CRPF hamot pran hakajing ki banbe ya kidi pali na keleng keri kasi da ka pelat pajba ya ka kali kit nong pang knang bagi nong song snong kathan kin yo ban penon kam hakapang kasitom ni kinu kiwei pat ki kam susi. Ya kejing yalang lapen long hamadan umsning bat ya katai ke ambulans latiat lingba kejing penmi pisa na ka matcha prangkap ke lempung yelek kai football ka baka KSU Umsning Circle kadang sedap penlong shen hamadan umsning patarim. Kejing temu jong keseng ban tiat ya katai ke ambulans kalong na ke benta ban ai kejing syakri na ya kitu ki badan kam kali kit nong pang bat ki baduna ka yo kakot. Haba pelat pajba ya ketika ambulans lasaki da kejing don lang usamla Donald V Thaba u General Secretary joka KSU Central Executive Committee Komukongsan usamla Ferdinand K Karkamni President ke KSU North Khasi District ubat Rocky Kelak Chairman ke Umsning Town Dorbar usamla Lester Nongbat President ke KSU Umsning Circle lembat kiwe kiri orang ba kathan di ki ba nga ngayoi kawai begini bro artili kidi ki ba ya beno lang kawai kadai kejing pli pajba ya kani ka ambulance dan kejing plat pajba ya kani ka ambulance dan ka KSU Umsning Circle pat ka baar pat kadai ba ki aiburam ya usamla Biswal Paul Makri bamkwai hedwar blai dan ba pli ya kani ka ambulance haka lungkhu singyap ka balai pupra ka jongu berkum juru ban ainam ya kani ka ambulance lani ban pensanam ya ka kerteng ga jung ka jing len ladi ga jung na ka benta ka tauba jung ka ri ba jaj menriu ka KSU ka mengitip hi kala jushim bun teliki issues ladadei ha kaliang ka puli ka puthi ladadei ha kaliang ka influx ne ka ta jing rum kerthap ki menderi lada pipet ha ka bai dei but kiwi ki issues ki bade ki imlang ka salang lening ilaban nong kita ki social issues ka KSU ka jushim menyale penyarap penyakentiu parado parasnam ke jele ban penrungru ya kata ka mensiam banlong kawai habaro kawai ga briu nyutrap berwara ya ka berpendu pendam ya kata ka jinges ngau pher than parkhasi ka jinges so pher niam parkhasi dan ka jinges so pher habai dei bat kam ki jam ki snong ki thau ke bekisa but kani kalong ke ba ka objective jong ka ki isu la dengi puli habo constitution nginyu i bha ba itho bagi thor sa pang infrastructure ban jing dawai ka sarkar ki bun ba banwanra ya kata karoi ka kiyo namar ba ngi subthu bangi don kam ya kata karoi ka kiyo hakalian ka education hakalian ka health but hakiwi ki sectors ki ba pher khna mangi ngi lap nyarkat kerdan bat kiwe pat ki jaj benriu hakaleng satlak ka partai mat ka am ki jingpli ya ki ambulance ki dei ki ba KSU kalale labun musnam nadu kipor jong i ba Paul ba Samuel Bijirwa pat ka ambulance ka beningkong du ba ka KSU kasay kadai jong ka Sora Circle ha ka balajer kateng ya ka Samaritan on Wheels man hadin kata ka KSU kita nak terekam ki ba pher jong ka KSU yale ban sei yale ka jong ki ambulance on hadin beklai i ba kata ka ambulance Samaritan on Wheels jong ka KSU Sora Circle ka jing syakri ka bapaka bhai ki nong sora khamtam ki tibuan lagi longyeng ki baduk ki kita nak terekam ro ki snow namar ka jing duna jing ambulance ba ngiru ngihapan persang namar ba kani ka dei habai dei ka kocak hia bat ka yap ka im jong ki pardo parasnam bat ka KSU banya kentup lang bat kani ka ambulance ka ba on supply no samanta sipang ka KSU kan don baro khatsan teli ki ambulances bat haka juga por ka don kawai ka mortuary van bat kini ki ambulance yung ka KSU ki laaish jing syakri ki ba paka bha ya ki pardo parasnam khamtam begitu ki bawan na ki longyeng ki ba khamduna ha kayo kakot haka ba ka KSU kam jushim ya kata ka bay ambulance ni ban charge ka ambulance bat kabanga kan mau kendiang kadai haus dam arajar arpo haka por bakas dang kani ka klam COVID-19 lengbaw coronavirus ba kibun kijing hakaba wat ki banya ambulance kimtre ban ai ki ambulance namar balala ki lekbu yaitu ki beri ba shitom na ni ki ba club na ka jingpang COVID-19 kimyo shu ban wan phai shnong
but nakaliang nga jongi ngilal pa hi daga jing tho support ka Directorate of Health Services ba ngiyong ba ki ambulance ki jongi kilong haka service jong pi our ambulances are actual service ni penpau segi mi kwa mentai umot bat hadu menta ni tu pi ilayo hadu lightly ki caka nakaliang ka snong pat khama klai sobhai hoi ka caka bentai yo umot sana maju kata ka benlong ka bahap apo jo kahima nong klau wat ka snong apo umrit ru ka badai ka snong trai jong u samlarang ba pol makri ru kilai ka caka henry kum ka district ni so ba une uriwele ubami na umrit boya khun hangte hapo shillong umdei bansa banpoi hai tai tan na kundong reu de bandon hapo ka headquarter jong ka district ka jongi ban ngaso banbu ya jing mut ya ne ba ki khun samla gi jongi ladang ni pet ni pule dan ni tip ya ka paket ka jongi ni de ban so thu ban tip bangi bun kita kiri krau hapo ka district ka jongi hapo ka jila ka jongi bangi de ban tip nya buat benia pat tho iki kham tame ka juk ka menta gi biyo ni yo bat ka mobile ni de ban ring ban penuan do re ka ban ka ba ka pateng ka masawan kan tip ba kumno haki khlemat ke bamun shwa ni judon ban ni juele kilai I ya ka jing trei sitom jong pi ka KSU Umsing Circle bat kilai iru ka jing kular ka jong pi ya ka ba piong pi pan ka jing pet nangi man pelong football pada kaju por pipan jeng bit jengi ban pelong iki yaki program ki hausi terang te kadau kolong ba pintiet ya kan ka ambulance teteng kum ginoi lang sunong ni perkat bayo kimla pi kata ka di kecil perkat jengi mar ini imde ambulance ibatang si hajar pi dia nama kadau ni perkat amar kadi tang circle todo ong man jaga jesrek dalam gumnom nolala kadi jaga circle dan rai pi dan ketong ba ka ka bakran ka ba pikran apa ba ka ka pikchai apa ba ka ba pikular apa ba mentakas ni pile sya ni dan kampat ya ki samla ki ba mi shakhmat na ka menta banno ya ka mensim shenranga jongki na ka menta kari berkajai benreu namar kumbangi menta hagane ka dong ka than jongi lai kumba duna yaki samla ki ba mi shakhmat namanta ki dawba jong ka dong ka than parkumjo jong ka ri ba jai ban riu hi telengba ka jing sayangi lengba ka jing thiet jing yo ban thiet jongi hagane ka ambulance ka ban shakri yaki pajba jong ka dong ka than umsning ni thmi lamti ban kan long kum ka jik pen kendut yaki samla jong ka ne ka dong ka than ban kin mi shakhmat ban IT met bat men sim daga jing sngauret daga jing shler bat daga jing shiraham namanta ka ribat ka jai benriu ka ambulance jong ka KSU Umsing Circle ang polite pagba na mardor daga pangakhap yung new river Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya